Jaka bat ki office trai kam ke Sorkar jela ke nong ba Shillong kila Thylli bat dan tang kat tu kat ni ki office trai kam ki bala pli ha ka absan tarik unai wing arjar puar bat kalik kawan ru kam long ke bakhap nya kum bajulong ha ki we pat ki sngi namar ke jing sim benta lang ki nong trai kam Sorkar ha ka jing khot ban ai ke jing trai lang bat ke Sorkar kum ka dak ka jing pinram halor ke jing jia sha siat yap san ngot ki nong shong snong jong ka mukro West Giant Hills district men ha ka step jong ka ar tarik unai wing arjar puar ha ki bor pulet bat ki bor pahara klau ka Assam kani ke jingkhot banome trai lang dak ba pha pep trai ki nong trai Sorkar la pun long dagi san seng bakan thop ya ka KSU ka HNYF ka RBYF ka JSU bat FKGGP haka jingya jurep dagi nong lom khubor Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar la sakhi ya ka jing Thylli ki office trai kam bakan thop na ka office PWD PHE secretariat additional secretariat DTO bat kiwe Lasa khiru ya ki jaka yang kali haki babon ki jaka office Sorkar ki bajudap daki kali hendrai menta kasngi ka apsan tare nai wing arjar puar ki Thylli bat ki surok ru ki khamduna ka jingtheng kali lait tang ki benta ka mot pran bat yodu Ini lagi